Shubor nakaslem jong unongsan hima. CEM ka KHEDC uba Tito Starwell Khan habakran chikilat pathai khubor hene ka sngi ka arpwe tere unailor arajar arpuar hadien bikila dep banyakran biang bat menteri rangba halor ka notification ban pentre kam ya ka CRPC ba CPC jong ka jela ulong ba nakaliang ka jong umpat la ban ay ka rai ka bakhaddo wat hadien bala dep penchai ba kanum kta ya ka district council court ulai thu ba nakaliang ki kli nong sanchar kila pen paw ba kimpat menjor ya ka notification bat kirang kwa ya jing pen kala banyo ya notification ka bakham shai ban palat bed ya ka jurisdiction jong tribal areas bat ki case baro ki badai ban hapo ka district council court sure lo ang baga day ban dan da ka notification ka ba shai khnang ba kanum dan kanu ka jing song thu bakla lani ka jing pen dan kam bakla hadien habut mi kini ki umsau kamot ka jabro jungi kala ja kirti struktur jungi la ja nomor kata kalau ba ngapen kemau hene ba kalau don ke cap kade ki 95 96 activity kalau kat meeting ya kisim terpol ba sepang kene ke bor besar ikasari jong ki hima kasari jong kisno let's go kadon kam ya kajin ka kerja training kaba napot council hi ki depan penbek ya ki no bisar administrate tai ban organize haki hima ban wan ai training ya ki village court lani ya ki kasri juga hima markumang mau hadu mata nasi dang bunba ba ngempat pentrekam ya kene ka balabu bek hakal bisjen of justice rules khat mespa sanpulai dengan kesan bala azmut nagaliang jong legal besar ba NSM MDC ba ya kene conviction jong ka sokar propmi ka arputrek tau nai kada dun kam penbek penbiang banda pensai tikna ba la nama ada penbek kene kamat kalakta lepa ya ka sexual bala aibor terpang ini wada empat amen hapo parlimen mengenal nangne ke mod bakil amen walaupun kela ya kabur juga seksual bala ayat ni kebelah sebut ang di bakam tip kali patai kali ni te kumbalong do siam nilai kendo bat kesokar hapo ke dalam jong chief minister kondat sama kilong hilasu kran kumbaya de trap de knup Syayau Sora, Syayau Smith, Syayau Mairang Bakam Trekam, Bakam Ketak Kumta, Bakam Ketak Kumta Hendrai the wording ni kecing yu icung ni kalong Kala Ketak Syabab Palat Ya ka Article 244 Para 4 and Para 5 Ngan nuk kran detail kitab Baru kumufiya kran mana Nga kran lu kumuway wala Kam selam bahagian ni kam Kene kam dai ke cikwa jong ki nong sok sino ke celah. Ka dai ke cikwa jong no re jong no na sabar jong ke celah. Kemut benai tai komen belum very important. Te ni don hang ne ndai na ka benta ki we ni na beton na ka benta yeldi ni benta la ka ri la ka dong la ka ma la ka rai la ka snap. Te ngamut penong ngade we wala ngaset kren ru hati isi hakim disi barok along we wa ngamcip kene ngamut penong bakal akut namar kini kita start ya interpret terus skill interpretation juga ngong kene kelalong siam wong we are simplify it ngapat ngong you are complicated it Kau nasi pun ke interpretation kepada bo yang ini agak tinggal bersertai pak artis ni por barok tu berseban lading i bahagian ni contribution kan rekam. Jadi kata-kata kecing sangat kuat ban suka ban rai dan nilai dah rai kulit sebuna kalau kena rai dengan suka ban kalau unanimous. Mah di ni jam di siru ndai tangka executive committee lalu unanimous. Mentang iwan sekiklik no sensaru kalau unanimous ninang ipan prasa keleng di institution nak pentrapan pengklan
ya kena kecing elak cumi persa ya kena ka notification kau boleh sebut na Ka sulong ka benta ka bangi suya kan mau. Hi hakar sensyar ka khadar nadu na Delhi hadus kinong kundong jungi baro lai Delhi ki mo kawai kade administratif di penyat yang esensial ke khadar kabar legislatif kedorba ngape nyimtan ngami jang sepong cuwai ru kejia nyo kepuar na sutenat mengai yosgo igi babun ki hima kila dondu lagi illegal ada baisar ki ngila nang kiu kamdai syukur tu ki por bang chua syukran daga sap kran daga jing sung tu eladi ndai mentah nak kidiang jong himaru kilai kran kilai si mentah ka wede baka ni ka bisyara ngila nang kiu nawar ta kadau habang ong ta ka constitution jungi hi ka pen scam ya kata ka constitution jungi ka pen scam ya kata kon rat yupat so kon rat ko no pat bola ban sim bon kini no e kata ka bor ke bala ada ka constitution of India tahu yangi hapok ka constitution ka panchayat ru ka don constitution ngingin don panchayat mangidon ka 6 schedule district council ngiru ngidon hapok constitution ni namar kata kadau lada labu gerbang yangi hapok ka constitution of India bala tahu na du nak tendeli na ta mendon nok sinsia de ki pat ki bala aban simno ndai kajing persyang te kadon hi kum hakani ka pementaru dari sultanat pementar singi ya kenduk kumni bak nilai ailang ya ta kajing sngau da kawai kasur ngasyong tangan ni hi ngalalet cekajing yalang jong ki kli an berkhoj hari India udang-udang justice bala Krisnan arjar kendai pa ba di lapang ngai dang long chief minister ang khilej mapi nambar ngabat komunista dang kalo atau popor ngalai Delhi gajingya kran ke ba hakmat do kalong bakidon ki kes de ki lak ki balong pending hari India why de ki lak ki kes ki sakut de ki pau nem hari India balai kabamot ba ka hok ban pendep kloy yaki mokoduma kamdon jin meeting baru chief minister abang yakran kalau kena notification ban notify ke jing penrekam ke CRPC ba CPC for state Meghalaya nakaliang ke jongang la khun chai ba nimpat la ban ai ka rai ba khadu wat adin bangila sukhu bala pensyai yang i bahkan nung kta ia yang bol tongka district council ni ke district council ku dan rei nak liang ke chunga hinga ong bai kani ka kam ngandang khot biang ke jingelang bat hadin bangala khot ke jingelang jong ki MBC ngila sim kani karai maka ta karai ka long bangin khot kini ki kli no sansa ki balong ki additional subunit code ba kunju ru ki village code di play hi mentakasi ka respond jong ki babon ki kli no sa kle poilot mentakasi bang soban ai kulai kerpang na kabanta jongki damar ba kajingman ka jongki mentakasi kapen i ka jinglong concern kapen i ka jinglong jingkit khli ka jongki halo ka ni ka issue te hadin bala ya tai bon kata na kaliang jongki khli nong sensar ki la pen pau hi kumbak le yo sngo ba kim pat menjur ya ka ni ka notification kidang kwa hi ya ka jing pen kala kidang kwa ya ka notification ka ba kham shai ba ban exclude lani ban pelaj bet ya ki district council court ba kumju ru ya ke jurisdiction ka ba dehi jong ka tribal areas dehi badang ha ya po ki district council court ba kumju ru halo ka tu ke issue ke be dei ba ka jing transfer ki case na po ki district council court ona po ki district court ki district council court ru ka de ban long ka ba syai kata di ka jing kwa jungi mentah kalau baka di ban ka ba syai hi ba ki case baro ki ba dei ki case ki ba di ban hap hi ko district council court ka di ban don ka notification ka ba syai kanang ba ka nom don ka no ka jing interpret
lani ka jing sutu bakla lani ka jing pendon kam bakla hadin habut namar lada ka ja kumta kamut lada ka ja ba ki kies baro kimpoi syu support district council kut ka bamut hi ba ki kut ki jungi ngila hapan khang ni hap tu vision kum ba ka pa la ba interpret ya ka haki babun ki banta na ta ka daw ngis ngau hi bakat kum kani ka jenglang ka bangi kenduk mentang sini ka ai men si mengi lai i ka rai ka jongki baki ong hi badai bandawai ka sota ban pentamai ka ni ka notis ko e ka ni ka jenglang ngila sim ngila pas ka resolution men ba daga jing menjor hi jongki klik nong sensiar baro ba ngin tho biang syaka sarkar ba ka dei ban pembek ya ka ni vision lani bahkan isu sakawe pat ka notification ka balong inline bat ka e ka jing ajimut di klik nong sensiar men ya kila ya keren ka tu ka ningut ki MDC la ya keren ba ka e pat ka step ka bakin sim baik lai i ba menne ba nakalian ki klik nong sia ki la ong bet bala daja ba ka sarkar kam sengap ki ong ba ngingi kloi wat ban penwi ya ki pat ba haki lagi jong hima ban persya ya kan jing le sarkar kata di garai ka jong ki ka pat de garai ka jong ni ka de ka jing pensngo hi ka jong ki menne apa ka ni ka jing artin kalong gani la pensai dok menne kalong ba hoi ka sarkar ka ong ba ki district council kut kin trikam kum ba jutrai kasi RPC ru kanum trikam kasi PC ru kanum trikam Henry ka ka bangi artin menta kalong ba habat trial lagi kies menta lada UPI mo la register ka kies hapo polis upai ka kies kut nakut lada ka de ka kriminal na ka de ka civil lada habala de convert ya ka power jong ka section CRPC CPC kamut kiyach kaman Lam ong hang tu notification ba baik ka ni ka kies apa yang tribal trial ka district council kut kami te kum kata hey tele sila sayo kim refer ki kies kalau kim refer ka kies kamu itu ki kies ki poi syadu high court tendal apoi high court pak ka penbun kam kai ki pai ba nama gi wan biang pada ha po district council court kata ka dei ka ba ngingim kwa te ban pencenjare pai ba kim penjara ka di balong syai kamu la syai ki kies ki babun lada ka refer ba na high court ka pak biang se district council court menu ba jenjar anta jenjar pai ba tak ada ngi ong bakade bandon ka basyai de ka secretization ka basyai hang ni ba ki kuis ki bade pedang tribal criminal ne gi civil case ki ban poi bai cha district council suat tadi ka jingkwa jongi mreya kata ka notification ka ba empower ka ba aibor ya ki district session court jong ka sarkar ngim khang ni kata mo ngim don bori do ban khang ni kata ngim persya hiru ya kata ka notification mreya ka bangi persya mangi kalong ba ka notification kam syai kadang ka jing tiang ta nak liang kini ki klik nong sansiaro ki sutu ya ta lada ki khat ki polis kamut kala ade ka jat kes ka bakim la syu ban control lalong out of their control regidon pa ki kes ki ba long ki ba ya syu apa snong ki ba ya le jaka ki ba ya tu be thiem kum gitu ki kes bun hi ki pendap apa ka bilik level mut ka bilik skut do orang ba snong lani hau ka kut dong si orang tata dan rai ki kes si baki khat pulet ka dai be ki kes ki bala long serius ki bala ya poi se du ban ya yak beriau kum ta ka khat i pulet dre wala ka taru ngi na ka por sa ka por ngi pen slur ngi ai jimut ya ki bilik ya ki dorbar bagi dai ban form ka bilik skut tadi ka jing ai nak kalian ngi kuat ban klan yang ni kut na ta kadau na district council ru mentangi extend ni ka kut ku jongi chadu nong ston chadu cha nong po chadu mau perwat mangi kuat ban klan yang ni district council kut ke kembalong mentah hilang aktif yang tak gila skor kat masuk dan kidan ki balong ki balek ki lo masuk dan kilang asal kau thamdai hi kan kilang aktif wa mentah kipor. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.